kan ni ke janmet bala ai ngi ke met ke phat ke pakot ke pakhya bala ri sumari ngi la dai ngi la ai ngi kan ni ke janmet ke pas ngau tanak what happening jo ka jing slap henrei ni ong da ka pareng it's a shower of blessings ngi te baka ni ke jing slap ka ni ke jing slap ba ai men se mingi what ha ka ni ke jing slap ngidang wan nalan kramantan kibun kibawan ngap ya ka meeting jongi kim kin randin henrai ki wan ban ai men se mingi ngai yang hang ni menta ka sngi ban pin ito yala de hot ngi kani ka ka snang jonga yang abaro ki thulut henrai donru ki babli ki bamdon ki mam ito yang namar mo hakakam ke jam jonga ngabun kam hakakam ke jam jonga ngadon ke yeng ke sam ngadon ki kun ki kiti ngade ke kintai kaba ngapet ya ke yeng ke sam ngam de por bangan mi shabar ke yeng jonga bangan yai kata kalinti ngan yai chrum seneng henre ngadon ki kun ki barang red ngapet ya ke yeng ke sam ngadon ke kam ke bakhya ngaban let chikicing tray la jong kadai hang ni ko pat ba bangam don kata kapor bangan mi than shabar ya la de nga yang ala khot ikong deiti majau nga sa hang ni hamal ki nong shiliang nga dei kon jong iba bendo lanong bat ikong riakor majau ibam kwai hadu harublay langa ngala tray kuminong ya side on ngalatri bun snem menta kuminong ya side on hang ni haka jala jungi ngalalong ru itai member ka legal expert haka Meghalaya Women's Commission joka state jungi ngalawan shikmat bat penya so ilade bat ka VPP haki niki kindiat snem namat bangayo ya kata ka VPP baka don ka thong ka basyaj ngai ngawan hakani ka seng nama bangala do them do tia do dem nagini ki jingja baro ka state jonga habang atre ka kam jonga habang kendo iki brio sharum shaneng ki wan bapli ban ut ban nam namar ni pet baro kiliang idan tang haka jing duna ngalawan ila di haka VPP namar ba ngalapet saudang ngalapet ya kata keseng ngalapet bat nu jor bat kiwei kiseng ngamyo i bakin don ka nongrem ngamyo i bakin don kata ka nongrem ka baskem kampalat ban ya kani keseng voice of the people party ngidon kinong ilam hakani ka party kibas kem ka jingmot kibadon kata ka lingkor banket yakar jad badreo jugi shakmat kin sarapat yakani ka jad badreo jugi kampalat baniki weide dehang ni bangas ngutenat dehang ni bangas sawan shakmat ngatar waila de hapdat hakmat jang ka party ngaong ya ke party ba ngaru ngadon lang ke jo ke jingmut ke jo ke nongrem kapan ba ya ke jat bedreo lejong kapan tri hok pan syakri hok ya ke jat bedreo lejong ha gini kijing jagi babona ke state jungi kapan pang nut ya ngadon la ke jong kikun kiksi ya ngadon la ke jang ke kam henrei kependik yang aman kemit ngalanang la start balay nganamuan shikmat banya rapat ya kata ka state jungi banya rap ya ka jat benrio jungi ban kentiu shidrong ngapisa hadu kata ngamla shasho bana wan hang ni kum kata ka riu kentai kata ka kemi nga iya iki kon jonga namar bangadon pat katong bangani rapat ya ka jat benrio jong la jong ngakwa ban kintiu ya ka jat bedeu la jong ngakwa ban kintiu ka state la jong ngakwa ban pen khut pa
state jengi ngawan rong siya ka BPP dek hakata ka nongrem ka bahetam ka nongrem ka baskem baka VPP ka day ka way nagiseng riulom ka bakwa banan ray ka ta ka clean politics banan ray ka senchar kadar ka bakwa nabenta ki khon ki kti jungi nabenta ka laway mapnai jungi khon ki kti jungi hato pemyawan banai kti lang kumya ka ta ka party pemyawan banwan chikamat ban ai ka sem yangi ban ai bet sem iba arden kumu president rangba jo ka party ubab ju tieng bab ju sme ban uday breu ban yak ka nongrem ban kran ya ka hop ni donang ni yai MP bedon buram jungi ngiyo i hagini kisnem ngiyo i menagani kumno ki breu ki wanch kmat ban ik ban pen i kata ka jingetli yai MP jungi bedon buram bada katahi ka ju ka jingmod ngi wan ban ka shan ka party ban ngiyo i ka jingjop nga yang hang ni ban batai kendiat chipang kata ka nongrem ka baka VPP baka don ngim juki sakdien ngim juki sakmat ngim juki shano hendangi yang scam ha ka nongrem kublai ngi pet pat ki party ngi songsen a ka state la jong namar ki bon ki bashashim kabu ngi pet hada sa council kumnong isyam bahay kini ki kendiat ni bapli ki withdraw no ya kata ka support ya kata ka easy hapo ka KCDC kiong balajan ka election tebaro si kata kumno bilay support ya kata ka party ngilap baka congress ka di ka way ka party ka basim kabu kamdon nongrem henry ka long tang majusim kabu baka long opportunistic kidon kata ka jinglong juki hangta badon ka aka ki let hangta banyo sim kabu banyo jing mentoy ala di henry ka VPP nganong EP kaskem ka yengbek marweiru kam juting bat kam ju salea ngaya weri pi ko pajba ngong EP pech ni sedien pech khamat pech baru khat giliang ngi don tang ha ka jing ot ka jing duna ha ka kam ka jam ha ka education ka jing puli mata ka don hat todong ka corruption ka balap kpot ka liti singkin ngi haban shishim deki kali aka ngi yad ka jadru namar don ban border ngi don ban pech ya kata ka traffic congestion ngipet kemat bang mati katno ka kiudor kibabyang ti hoy kimdon kata ka jingknyum henry bedok besok bapli syam janjar banti tang kado sikiluru manupat penpeja kata ka VPP ngakan mau badai mengi yang hang ni ngi syong hang ni ngi don ka sedent demonstration ngiong yak ngi penyelek persya ya kata ka price rise henay ngim lalay ay namangim don hakabor tadi hang ni mangidon kam palat kirki mangin hawan ray ka jingkala ngidon kam manpat ya kata kalakam haka ketijungi kanang mangin yo ban sensyar hang tei hake CDC ngidon kam haka arajar apupra ban ra ya ka jingkala ladang itu nak kebor ngin la ban wara jengkela ladang ngem don nak kebor nginum la daleleru ngikwa bedan yang akan nongrem ladang idon marweru ngin pinya so ban mano namar bang idon akan nongrem ka baklan kumpa piu i mentahar ke CDC kia don lang hang tu melan kelan lang hang tu henday habakut ki kwa ban i no namala jan election kwa ban bi ki pajba nganong ipi ngidon kamban wan ra tang ya kawai ka party
Bat kata ka party ka de ka voice of the people party. Ngidan kam ban ay ka bor ya ka voice of the people party hangte ha KCDC. Namanadang iyo man tre mangipin yo ki kam jungi. Ngihapan ni teli ko patba ha kane kalenti mamanta. Ngidi man pintiap teli ala de kana ma penipat ya ki weipat ki jaj ban rio bang ngiru ki kasi ngiyat teli kum mapi. Ngihapan ki ngakwa ba pinyawan lang baro hakan ni kapati namadang idon hakabor ngilaban tray shibon gay bro kumenta piu i hakai CDC hakini ki kendiat bor kasi AG bapli kalong bakidon palat kata ka rukum tek kam bakla hendai mano benle kata ka VPP nganong ipi ladang iwan mengi hakabor ngin sapek kita bro nama ka VPP ngi wanda kata ko way ka jinglong banwan ra ka senchar ka kadar ka bakhoy ngi kwa ban yat bay ka lenti ka babha ngi wan ha ka ni ka election ngim don ay ban tarway pi pa ba ngim don pisang ngim don ban pinbit ngim don bus ban ay pi ban ay pikidek ngim don pisa ban pinbit pi henry ngi don tangaway kata ka ni ka lekor bagit kat ni ka chay ban rew Pemkwa ban wan ka jing kala Pemkwa ban kiu ka jing hakam ka jam jong pi Pemkwa ba pin biang ka bam ka di hayeng ngidon kam palat ngidon kam mi baaren ya Dr. Ricky Ejisingkan yakini ginong ilam jugi baken ilam yang i hakane ka kenti ka pamenta Kumbapi imantang iyo tangka coalition government what happened KCDC what happened state ngidan kam banwan hakabor namartangla nang iwan hakabor pinyo i ay jingkala pinyo i makapati jung ikum no ka perform kumpaju ang nakaktian pareng too many cooks spoil the broth Lapun palat kita kinong syan kim tipsyo. Da jaga ikay kapapaklaki kuno iwe. Takadaw idon kami ka VPP kum ka way ka party. Kata ka party, regional party ka party jung ki Rewlom. Banwan ha ka bor. Bangin lapat pat sensyar tang panami. Bangin yopat sa sisiyan bangin gitew yapi. Iwe pa iwe, ka way pa kayeng. Takadaw ngong ipi bapi de ban wan ai ti lang ingi hakane ka kenti ai ka chance ka VPP ban proof yala de school kiskap hey gidon ka embos ka long kumno ka performance jong ka kikon kiti jugi ngi haban let ka CBSE ICSE ngi haban let chabar malet pule hoy tingi don bisa ban pa chabar tingi let Kibam don sakot sahang ni kastin jong imantang iyo ike bang ma Meghalaya is a poorest state in the country pis ngo tanat bangin yo kum katagatag habang ile chapan ile ran banyo to ile di bangi day nang poka state jong Meghalaya kadba kinong yalampat o chief minister ndai bong mga ngaklamong mga kamtaw kten He's one of the richest chief minister in India. Kamday kita parulot. Nga kalem tok. Kadon lut hakikot kubor. Kabla mi lut. Kadikat ni kay. Kabangidon kami kinong mikmat. Kabadon kata kalingkor. Bangkit ya kajay benriyo. Ngalawan siya ni shikmat. Bat ka VPP kadig hakata ka nongrim. Kabanga ngawan kum kata kalong kami ngakwa papi baro pani alang kakti kaman kakti kadiang kadi ka party jungi wan lang shikmat ay lang ngi shisin bangin yo bat ya kalakam jungi ha kani ka MDC election ngai kublay ya baro ki baladon hang ni ko parlok
ngai ku blei ya kini kerang ba ki bala wan banai men sim ingi ngai ku blei MP jungi I Dr. Ricky AJ Sinken ban wan pelat por kamtam ban wan hakani kashnong jungi ngai ru ku blei ba prosper I bedeiru I member jongka isi jongka VPP ila dondeng kadang man penyat ya kani ke meeting menta kamit ngai ku blei pi baro ka parlok ngakwa ba pinya wan lang hakani ke kinti ngakwa ba pinya don lang kata ka mensim man kit lang ya ka jat ben riyo namar ka bor ka don tang hapi ki pajba lada pikwa ban penjob you know pi don ka bor ban le kata pi don ka bor ban penrem the one chikmat one lang ya rap ya ka party ya rap ya ka jat ben riyo jengi ya rap ya ki kun ki kiti jong pi ban keo ka jengem jong pi ngam da don tan man kada na kadi ka jan mit na mga rap ay pat kalad ya MP jengi ben pin shai kan diat halor jong ka ni ka nong rim jong ka party jengi bat kham tam ki mat ki bay day bat ka MDC election ngai ku play pi baro ki bala pelat kanang hakani ka meeting manwan bat kum jo iki yeng ki sem ki basngap na ki yeng ki sem ya pi ru kum jo ai bo play un don kat bat pi un pet got ya pi na ki baro ku play shibun kani ka jan mit ku play